Haba bud dien halor ka jingshah pynïap uwei u rangbah na ka shnong Erpakon, kaba la jia ha ka miet jong ka 11 tarik Jymmang ha ka shnong Erpakon, ki bor pulit ka Nongpoh Police Station ha ka jingtohkit halor ka jingshah pynïap utei u rangbah, katkum ka jingpyntip da u Superintendent of Police u Jagpal Singh Dhanau, u la ïathuh ba ki pulit ka Nongpoh Police Station tang mar ïa ïoh ïa ka jingujor ejahar ki bahaïing halor ka jingjia shah pynïap u Bah Kyrmen Lyngdoh Nonglait, 38 snem ka rta, ba na ka shnong Erpakon, Ri Bhoi District. Ki pulit ki la pynlong ïa ka jingtohkit kaba jur da kaba leit tohkit ruh sha jaka la lap ïa ka met utei u rangbah. U la ïathuh ruh ba ha ka jingtohkit ki pulit ki la kem noh ïa uwei u bar jylla uba tip kyrteng kum u Raju Rajbhar, 43 snem ka rta, uba na Sonopur, Kamrup, Assam, uba trei ha kawei ka dhaba ha ka shnong Erpakon, bad ki pulit ki dang pynlong shuh shuh ka jingtohkit. La pyntip ruh ba ha ka jingtohkit la lap ba ka daw ba u la poi u put ka jingïashoh ïadat haduh ba utei u rangbah u la khlad noh, ka dei na ka daw ka jingbuaid kiad. Bad u Rajbhar u la tied ïa utei u rangbah na ka kynja lyntang na ki bynta ki shkor haduh ba u la mynsaw jur bad khlad noh ha Nongpoh Civil Hospital.